Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la pynlong ka jingleit ïakynduh ïa ki samla ka jylla kiba trei kum ki nurse ha Japan, ha kaba ka la ïoh ban ïamir jingmut bad ki halor ka jinglong jingman hadien ba ki la leit ban trei sha kane ka ri. Ha kane ka jingleit la synran lang ïa ka da u Secretary ba khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah u Ram Kumar nalor kiwei pat. Ha Japan, ka Myntri ha ka 2 tarik mynta u bnai ka la leit jurip ïa ka Tsurumaki Onsen Hospital bad ïakynduh ïa ki lai ngut ki nurse kumjuh ïa u director jong ka institute. Kine ki nurse na Meghalaya ki la leit ban trei sha kane ka hospital lyngba ka jingshim khia da ka sorkar jylla bad ka Nevis Corporation. Ka Myntri ka la pynlong ruh ka jingleit jurip ïa ka Alive Healthcare Center ha Tokyo bad ïakynduh ruh ïa u President ban ïamir jingmut halor ka jingangnud jong kane ka jaka ai jingsumar ban thungkam biang sa 10 ngut ki nurse na Meghalaya. Ki bor pynïaid jong kane ka jaka sumar kin sa wan ruh sha Shillong ha ka 17 tarik mynta u bnai, shi bynta jong ka job fair na ka bynta ka jingpynrung ha ki kam nurse ki ban sa leit ai jingshakri sha Japan. Ka kynhun ba la ïalam da ka Myntri ka la pdiang sngewbha ïa ka kabu ba la plie da ka Alive Healthcare bad pynthikna ruh halor ka jingkyrshan kaba pura na ka liang ka sorkar jylla ba ki nurse na kane ka jylla kin leit ban trei ban ktah sha Japan. Hynne ka sngi 3 tarik, ka Myntri ka la ïakynduh ïa u nongïalam ktien ka India sha Japan hapoh ka embassy jong ka India ha Tokyo. Katba ha ka 5 tarik, ka Myntri kan leit sha Kurihara Shi, Miyagi Prefecture, ha kaba kan leit jurip ïa ka Mizudori Farm jong ka Yachts Corporation Private Limited ban lum jingtip shuh shuh ha kaba ïadei bad ka kam rit shiitake. Kane ka jingleit jurip ka la wan long ruh hadien ka Memorandum of Understanding ba la ïasoi hapdeng ka Yachts Corporation Private Limited bad ka tnat ka rep ka riang bad ka Hill Farmers Union, HFU, ha u snem 2019 na ka bynta ka jingrep ïa u tit Japanese shiitake mushroom ha Meghalaya. Khublei ïa phi baroh, kyrteng jong nga dei Shishala Patngan Nartang, bad nga dei na Pyndensoh Saw, Mawsynram, East Khasi Hills District. Nga sngew ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai nguh eh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad nga, u la ïalam ïa nga shaduh shane sha Japan ban wan trei shane. Kaba ar nga sngew ban ai khublei ïa kiba ha ïing ha sem jong nga, kiba la ai lad ïa nga ban wan trei shaduh shane. Wat la nga hap ban ïeh ïa ki, hynrei ki da ki encourage shibun ïa nga. Bad kaba lai nga sngew ban ai khublei ïa ka Meghalaya government kaba la support ïa ngi. Bad sngew ban ai khublei ruh ïa i Ma'am Ampareen, i Saram. Saram ba wan visit ïa ngi. Despite all those things happen in India, you managed to come here. We are very thankful. Thank you so much. Japanese. Hajimemashite, Shisha to moshimasu. Meghalaya kara mairimashita. Koko no shigoto wa tanoshikatta desu. Kono basho mo kirei, totemo kirei desu, tabemono mo oishikatta desu. Tabemono wa Meghalaya no tabemono to niteimasu. Dakara watashi tachi wa tanoshikatta desu. Ureshikatta desu. Arigatou gozaimashita. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Banyngkong Mukhim, na Tynrai, East Khasi Hills, Shillong, Meghalaya. Nga la wan hangne naduh u bnai July, ba nga la sdang ban trei. Nyngkong eh ka jingnguh bad ka burom nga ai sha U Blei ba la ïalam lynti ïa nga ba ngan poi haduh kane ka jaka, bad kaba ar ïa i mei i pa, kiba ha ïing ha sem kiba la kyrshan ïa nga, bad kaba lai ïa ka sorkar kaba la ïalam lynti, lada ym dei da ka sorkar, wat i mei i pa ruh kim shah, hynrei lyngba jong ka sorkar ngi la lah ban poi hangne. Ka long kaba sngewtynnat ban trei hangne namar ki briew ki long kiba bha, ngi lah ban, kam don kata ka stress mental health mo. Hooid ka ngi trei shitom hynrei tang ba ka mynsiem bad ka suk. Nga sngewkmen eh ba mynta ka sngi ruh ba i Ma'am Ampareen i la wan peit ïa ngi, i Sir Ram Kumar la wan peit ïa ngi bad i khun jong i Ma'am Ampareen la wan peit ïa ngi bad jong i Sir, ngi sngewtynnat eh, nga sngew kumba i mei la wan ban peit ïa nga. Kano ka long kaba kmen. Bad nga pynshlur ïa kiwei ruh ki nurse ba ki lah ban wan lada ki kwah ban ïoh ka jingïarap ban ai sha ïing mo. Namar lada ngi trei ha Meghalaya ka long Ka jingïoh ka long kaba rit, hynrei hangne ka long kaba kham heh compare ïa kaba ngi ïoh hangtei. Tang ba ka dor hangne ruh ka long kaba kham heh. Te ka shong ha ka mon jong phi ban decide lada phi kwah ban wan mo. Khublei shibun. So hi everyone, Angni Bimungkul Wanda B Sangma manga, dake ma Tura Meghalaya ni ong a. Anga iano ne re ba a jagni ong ha, dake manga de, anga Shillong o, Maibang ong at meteng o, Job fair ong at meteng o, attend ka manga de, anga iano ne re ba na manjo nga dau khana gawa o, tungi manga kham kha inga. Angi parents rang ban blongen khushi ong a, aro daken ba anga Meghalaya government ko methel naska. Mane bishong ni dakcha kani chi anga iano ne ba na mana ha. Wa sin ong ja daken Navis ko ban anga Bangalore Navis ko methel naska. Daken Japan Navis pan blongen dakcha ka ha chini airport ona chingko receive ka na re ba uni kengkeng chingko name dake dulba en ba. Chingko thom thome inuna dulba e, chingko name dake thom thome rakhi hani gemen aro chinga nambe ba dongchakram, songchakram ko hani gemen. Aro daken ba ino kham khani ara blongen khushi ong ani ong a maina mandirang ino chini staff rang blongen nama aro yasin ong ja diba bishong name dake dakcha ken ba mamung salo ba chingko degrade kha jan diba bishong namen ba chingko dakcha ken ba ski e ba gemuk taken ona ona methel naska. Few words in Japanese. はい。はじめまして、ルワンダと申します。ここは、この仕事は大変ですけど、嬉しいです。嬉しいです。仕事は嬉しいです。だけど、もっと覚えて、練習して、上手になりたいです。ここの神奈川県はとても嬉しいな場所です。観光地の場所とか、レストランとか、とてもいいと思います。はい、ありがとうございました。